Kasngi utrai mission. Kapang jong kasngi utrai mission mentau snem kadai. Ngi te ngimla kebom klem kren syapang kata gaba ngihi ngilayoi balayot sngau. Kum ta kaktien ublay ka kren syai hangi ya ka jinglong jongi kum kita ka jing syai utrai. Bar ka kamram ka bangidai banle ha ka ne ka jing im. Da ka jingalap jongi ya kaktien ublay. Bar ban penlong ya kiway kisunran jong Jisu. Tong ini peleu jemut lang laki mat pusan harum. Ban kam sngoto ialah ka jong ka kamram. Kamat pusan ka panengkong. Hatu ngilayot sngaw bat nget ya ka kubor jong ublay. Ngila sngoto baleng ba ka baptisma ngila long ki pat ban riu balajit. Ki jait leng do bakan jaman sim. Bat ki pat jong ublay. Bat ngila kela long ru ki banget how try. Kumta hagan ka sngi ngalayot sngaw biang ya kan ka kentien ka bakot. Kilek namar kata siya ki jait ban riu baro batu penlong ya ki kesunran jonga. Hanrei katu kat ni nangi ngi sngaw thu bakala ya kan ka hukum ujisu bat ngi ong halade bakadai tang ka kamram jong ki lengdo ki riu niam bat ki kadekes. Hanrei kan i kamdei kumbang ju perkhat namar babaro ki riu pai ba lengba ka jing pediang ya ka baptisma kidai ki missionary. Kumta kadai hok eki ban pen priang ya ku khubor bha jong ka jing panem. Mentapat ngenya phai sya kata ka jing ngap jongi ya ka jing khot jong play. Ngila ban kali kumno ngan la ban long u ne ka missionary. Nengkong lang syap la phi ngau ya ka jing khot jong play. Ka bha ba pin penesno elade berki ken hon riuniam. Ban bot ya Jisu ha ka rukam ga bar kerpang bat katnu kan long ka jingger khu bat jingero ya phi. Hanrei kane kadai tang ya kitu ke bala syakhot kerpang. Kumta bo na ki Kristen Katolik jongi ka jinglong missionary kadai halayeng lasem. Kata kalong ha kanu ka jingkhot ka ba uplay ulakhot. Kum kinong tray sokar, kinong hikai, ki sipai, ki doktor, kinong nya kali, ki mystery, bat ki way de. Kan mau bakini ki kam kim penduna ya pi ban long ki missionary ban ya kitu ki balet yalap syagi jaka bajengai bar ki basyam sitom pilong u ne kam missionary basisya leng ba ki kam babha bar ka jing sakhi da ka jing em kristan basida ya kane ngela ban pensisya da ka Teresa bakho jong kholung Jisu kadai ka sister ka basu em ha ki sautli ken ro jong ka seng Carmel ka bar ka bam jumi shanu ban let yalap. Hanrei ka balang galai bit ya ka bakan long kanong yada jong ki mission. Kani kamlong ka basngaw langet hanrei kadai ka jing sisya. Kadai hok ban yo ya kani ka kerteng namar ka jing e tap mensim jong ka ban pelai em ya ka mensim ki priu. Da ka ba kalen lade perka IT ru ya la ka jong ka jing pang jing sitom na ka benta ka jing kala bambut kinong pom. Hang ni ngila menong baka kam mission kam dai than ha ka liang ki por ki sam hanrei ha ka jingyar ka dot not ban men sim ngolem te kom ka Teresa ngimla ban lek sya ki mission ba sya jingai hanrei ngila pat ban IT la de na ka benta ka jing pen priang ye ka jing hikai jong Jisu leng ba ka jing duwai ka jing len la de bar ka jing no sniang kat bangi don na ka benta ki wei kamat puson ke baar ngimla klem daya thu khana habang yo sngaw ne syam ya ke babha kumba julong ha ka jingya kren jingya khana para priu bon sen ngi thu khana syapang ga jing syam jongi ha ki babon ki liang ga bakum kini ka jingya dai haba le syem dawai ka jing pha khem ya ka met ka pha ka jing koj leng ba ka jing duwai ka jing job ne jing pas bha jong ki khon jong uta ne kata ka jing kala bomut jong u ne ka breu bat kumta terter. Hakaju karukam bo nangi ngilalong Kristan la bon snem bat hakane ka jingyai lendi jongi klempep ngila syam me shibon ki jingai ki bau bleu la tha sai le se ngila ya syam bat uru haka jing sngaw halade bat haka jing yo mat baken jaman sim hakane ka sngi buram jong ka sngi utrai mission lengba kane ka phang ngi te ngimla kabum klem kren syapang kata ka ba ngi hi ngila yo i balayo sngaw Kaktian ublay ka khot ka werengi ban samlem syakiway. Ya ka ka banglayo sngaw. Ki bangi sngaw tho bar kumju uru ki banglayo mat na ublay.
klempep don sibon ki ba ublay ulale na kabenta jongi. Tungin pelot por mentagasngi ban pusan bat sedang banyaw ya ki jingger khu. Kani kan penlengo yangi bat kan sa penlong ru yangi ban yalap syakiway ya ki ba ublay ulale. Kamat pusan ke balay. Ngin duway na kabenta ki nong tray haga briso wine utray. Kaperthai kabangi kamdon jing ya perthan na kapor jongu Jisu. Kidon sibon ki bangi day ban le. Dang don bon ki batrang ban tip yo blay bar ki bakwa ban ya syam yo Kris. Dang don bon ki Kristan ki ba Katolik ki ba ap khmi lenti ya ki way ban yarap ya ki ban batay lem syapang kaktiin ublay. Kumta ka balang ka don kam om tang ye kileng do. Henry ru ya ki reu paj ba ki Bashirhem. Ngidai ka balang missionary barka jingat jungi kanang klan habadon ka jing yasno bentalang. Dai da kumne ngin sngutu ka jingkhot jong ublay ban le yalap kamdai ka balarem batang yaki katu katni. Hakani ka juk jongi ujisu udon kami ke mensiem ki basngap bat sngutu ya ka jingkhot jong u ban lech sya ki jaka kandong kan shrot ban yalap e khubor jing penem bat kham tam ya ki ba ka imlang salang ka kentai bat kale bomsot nyaw. Tungin ya duway siya utray kembau la kentu yang iban duway. Nengkong nang siya ngi duway bagi Kristan Katolik baro kin sakhi da kajing babha. Kabaarpan ngi duway kerpang na kabenta ka jingkhot siya ka jinglong lengdo bat riuniam. Kabalay ngi duway ru bagi riu pai ba ken mi syakmat banlong ki nong tray Bashirhem ha kabalang kum kinong yalap ne kinong yalam baper. Tungin ya duway na kabenta ki missionary ki badu tiak du dem. Bagi badon hapdeng ka jingpang jisitom na kabenta ka kubor jong ublay. Ay ba mangiru ngin kirasong ha ka jinglong Kristan ban yalap ya kaktiin ublay da ka jing slor bar ka jing sida mansim. En yero yaw Jisu Kris.